Ïa i bteng thep gol u Lamine Yamal bad kyrwit hat-trick syndon u Cole Palmer na ka bynta ka Chelsea bad ïa i bteng nam jop ka Arsenal ha ka jingïalehkai Premier League. Lai gol thep u Cole Palmer marwei, ar tylli ki penalty bad kawei ka gol. Bad kumta u la ïoh ban kyrwit hat-trick na ka bynta ka Chelsea, kaba la pynlong ïa ka ban jop 3-1 gol pyrshah ïa ka Wolves. Kaba mynta ka Chelsea ka bud nadien jong ka Man United da kaba ka la ïoh ban kamai 43 point. Bad haba ngi phai pat na ka liang jong ka Arsenal, ka Arsenal ka nang ïa bteng shuh shuh ban jop bad nang ïa tam point shuh shuh ha ka Premier League, hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Sunderland lyngba 3-0 gol. Kawei na u Zubimendi bad ar tylli na u Gyökeres. Kaba mynta ka Arsenal ka la lah ban tam point haduh 9 point ha ka mihkheiñ point jong ka Premier League. Katba haba ngi phai pat na ka liang jong ka Barcelona, ha ka jingïakhun pyrshah jong ka ïa ka Mallorca, ka Barcelona ka la ïoh ban khur ïa ka nam jop da kaba u Lewandowski u la ïoh ban thep kawei ka gol bad u Lamine Yamal kawei, kaba u la ïoh ban thep haduh hynriew gol ha ki hynñiew tylli ki jingïalehkai ba u mih madan. Bad kawei pat na u Bernal, kaba pynlong ïa ka Barcelona ban jop 3-0 gol. Bad mynta ka Barcelona ka dang lah hi ban bat ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ka mihkheiñ point jong ka La Liga, da kaba ka dang lah ban lam khmat haduh 4 point ne tam point ïa ka Real Madrid.